Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian kajing ujor jong kahima soyong sya ka National Human Rights Commission halor kajing sya syo dusman jong uba Noreshore Timung lembat kawede kalong kami ha kinong tre ka Assam Forest men ha galay pautrek unay tung arhaja apusan ha kasnong amreng kabadon ha kapod jong garibhoy bat Assam ka NHRC kala hukum yaki board district garibhoy baki deban penlong ya kajing tokit bat ban pendep hapo South Ayo kata kumba shibanai AA. Halor katay kajing betha ka NHRC u Subdivisional Officer ka Patarkhma Subdivision u Chaitanya Awasthi menta kasngi ulakhot hajer ya kinong ilam jong ka hima soyong. Kabalawan ban mi khmat da uba Rustingwell Thaba u Chairman uba PL Thaba u Lingdo bat lawan ban senran lang bat kiwede ki nong senchar jong ka hima soyong. Habakran chikla pathai khubor hadian katay ka jing shakhot how SDO ka Patarkhma uba Rustingwell Thaba ulayathu ba ka hima soyong ka penpau ya kajing songkhya ka bajur halor kajing sha ban ben jong ki nong song hakithan khaput hakibor sorkar jong ka jila Assam bat pentep ba ka we na kite kajing ja ka dei kajing sha jong ki arngut ki nong song ka amreng ka ba uba Rustingwell Thaba ulakam ba ka hap hapo kajing khmi jong ka snat hima nongwa mau tamur hapo kajing khmi jong ka hima soyong na kaliang uba PL Thaba Lingdo jong ka hima soyong lapan pau baka hima ka snokya bantip baki khon ki hajar ka hima kila sha leben ha ki weipat ki briu ki banabar balaplong yaki ban ujor sundan sha ka NHRC na ka benta banyo e ka jing bishar ka bahok na baka an ka don laki day ki baduk ki barangli ne kinu ki jingja bat pentip ru bana kaliang uteuhe officer lakular ru ban penlong ya kajing le jurep sha kate kisnong amreng ha kate kisngi ki ban sawan ha ka ba na kaliang kinong sanchar jong ka himaru kinedon ring katlang Tolor katang asung komen kumdong sinsyar da kabasung khiang yuan lang hangne namata kata ka jingjia kabasung si kaba kum balethu lapanisha shakmat bagadon ka jingsha le ben ka jingsha ta jo gibri ki jongi ne hima ka jongi yuan hangne bin kandu USDO Civil jong ka Patarkhma hadin dingla ai katu ka petition sya National Human Rights Commission kaba i penpau ke jing sungkhia kalong na kalyang jog hima bantip i ki khun ki hajar kin sya leben lane kin sya yu roj ha kita ki bar ong ki bri ki banabar kham tap me ya ka Assam Forest tengi penpau ke jing sungkhia ngi wan lang hang ne kum kinong sinsha jong ka hima hi barok away Iwan lang ki menteri ki lingdora ki bide ki klik do sinsyar jongka bani shem ne kane nambar ngidon ke jing sngukya bar ka jing ta ya ka hima ka jongi lara ki ta ki ba ong no tu ki brik besong ha ki border area kinsha le ben ha ki weipat tengi penpa ko jing sungu ro abang ya keren bad USDO Civil Patarkhma Subdivision ular ban chimkhia ya kane bangej ba kata ka kam kan long ro kaban yo ya ka jing shisha bakai kabakila le kamot gi nakaliang jog hima ipan pa bangidon ke jingkit kri lang ye kata ka benta to kata kalong ka benta ka ba nila karpat kumta bakin penyo ya ka hok jong kini ki briu ki jongi bat ha ka jing ekren mene ulak ular ban simkhia ye kani ka kam bat ulak ular ro benyale cha spot aka phukra tarik ni sai penbej long ban ajik tep yingi ya kata ru ngi seale dang syata bakai baro nginget ki kmilenti ya kajing bishar ka bohok bari kajing shisha baro kabadon hangta mangi sutu bun se na bagi ya ka bayadai baki kamai sutu ko dogwon ko kadon ko wei pagwei ka an na pata kanu kuno ka kam case na kata kada ngi sutu ba kadon ka an na kamenta kiduk kisuk kadon ka an na kamenta kitu ki rangli ki juki baka National Human Rights kadon laka jong ka an nakabata jong kitu ki briu nakabata baro ki briu nakata ngi sutu baka ni kam kadai hi bangin ya sejrong nam taban yo ki jing bisar ka bohok jingwan jingi sene kum ka hima soyong brokwe ma wan ha ka dor jok seti jong hima soyong bat kadon ya ka snat hima no motemur ka basrisha nadu lokra korchok hadu rani dit kita kide kiba ka hima sayong ka pai edu muta banam snu plaro ka wi banta ta ka long ba
kahima sayong kasensyar sadu sa korsuk sadu sulokra du sadu radi kumju higwe kahima nong klauro kasensyar su sa balakawa kahima nong spung ro kasensyar su sa tay komputer kahima meliam ro kasensyar su sa para tikini kijaka ke bangiwan ihap po kasensyar dan hima sayong tingi dot ilendo jigi isabatay ba mereka main ke bakong sandu ke bangiwan ta kalong ba kadon kawe ke jingjia ka basnusi bagata kalong ka jingsya ban ben bagajing syak ben kini briu ki jongi ki besong basa hang tai po amreng kanai ka amreng ka hap sepo mekhalea ni ka asam du ta ka kam bahap asam andai kam don ni ki kot slan prinsya baka hap sepo asam dai ni yang ha kanong rem kum ka hima baka hap po mekhalea kini ki briu ki jongi syak aka lai po to ni bunai benyo te kanai ka snap jong ahzab san te suai kata dei mangi na kaliang ka hima sayong ngilai bu i complain ha po UCM jaga district council ngasum ai kublai ba syam ma syam bor ja i belong CM to kapot isim kiai kan kam mari bu jeng thok mangi ba asam on crutch ye kini ke narling perkhat hadu mau tamur lo asnai ka asam forest snai ye nata syata kaja markhat da sebaka jirang ro atau ka umsuru ro toba pun kala umsu kini ber khoi ke isu ki bangi hadin mangi bu jeng thok so CM mario ataka jeng thok ba syam bor lang ja ma kum CM to kapot ilak bu kau tarik banlek jengok itu jaga kai tak lai pu tarik wah hadin bala bu tarik bala bu sata banlek jengok itu kai jaga ndak poi seteng nanti pu apangkar ni pu apangkar C tu kibat kipulet tengim tip yang badai kata curfew ngimtip dan mentaru sebel puling orang kai ma orang ngimtip kata pulang the curfew tinggi lek kalai CM jing lek po hidup khar banga bat so asam press orang badai curfew tinggi wan fine no hadin me lawan fai tinggal lawan fai poi tang hani hno po hi yo khobor pada bato asam pada ula lek kem wala syo ya ki uba nores ha bat kari dalen mo hang tai po amreng ki beri gojagi ki syo kira asadu sulokra ki bom ki syo tengi ngem dan lak so da kemoi pat atau por ngi karpat eksorka te udisi ro da buram la simkia la pelak na iki udisi ngi ai kule udisi ro la simkia ka kap tandai ka ai ka basa kalong ba kini ki beri ki song siir musim these Assam forest they always try to deprive to insult to harass or people like animal they treat this is to totally violate of the article 300A of the human rights the four basic points of human rights is article 300A is right to shelter right to livelihood right for employment kita berkhot kini kibenta kiba ke human rights kada tadi kai ke balong kalong bau tu Assam press ukhen ye kini kibre jingi kum kimra so pe kumta tingim dan nanti ada kemoi pat ngitip ka state government hakapo jeng bat di lapang kum chief star kila asan bakirim sya ben bot politics ye kini isu boda tingis kutu mak ta di fa si put syam dok kalok ko mereka de history ka ban kong bak himas ayong ka ai ka jeng tho sa national human right po delhi ni bu complain sithi ni ai khublai ka pangai kan commission ba mario ka jing thok kala sim ni ka kam bala restart kes mata persyak Assam press tagara ka ni ka weni ka lesson ka ba kongsan ba ka hima ka sim senjam te manta ngi bu ka jing karpa sa yu nasi osibil ngi la ikran mata ngi ang pet sar ka pan sim bar ka ki video we have full evidence so please include all of videos photo and all bar ka ngi download ki slip da wire ngi download bar ka te uang ngi liang bar ka submit kembakalong tingidan ke jingkerman ke bakane ke kam ke sapoi saka ke baseso ke pemut baki tei ki beri besang pok bodatin kam sengai ban pelong ai ki beri kum kimrat te kane ke lesa ke we ni ki jingdia ka bakal himas ayong asim nik sunjam ngajuang asa balik pot sekosero ka jingele jingi undai kembali seling kum to kam dei ni kon ni kani hapok supreme court adung takadan hapok high court ni high case kerpang bet tang yo himas ayong menta karon ke case ngila karpat saya chief justice saya kut badan buram do kepala kan subhaban sim kiai kan kam makalong very sensitive ikri ti bak high court badan buram kan sai ka jing besar bahok bangin sa job ikan kes persak ka asam namar ngim dan lenti tak mai pa la ikran ikwe ki ko kan dispute hendrai kam arise badong dispute ka basai ka dari ka kum ka minus ka bah ka lightrik benai botu ku snam ka knas pa na ku ar kila tho hang tu belasan amut ki chief star ba ka day some difference kemud dot area of difference area difference kemud au sia kam kan kuno bala banai ken rem tang ni skmat ke mas ayang ban kam try
manginam ailat makan jaka jing sin sir kelai ho ki basang babun kim dai ki khasi kim dai ki khasi ki karbi ki garo kan te ka jaka ka de ka jong hima sayong kai muta ka daw nga magju kan mau ki benta kalong ba u khasi jing thnyan tak hamat pran ba plus bajar balai kin untre ban song sport berdat ta ka daw ka hima sayong ta ka don ka thong ba dari job ya kan kemut ngin penbor ki brio jok hima bakin song snong stai ban rep wat ad mentaro ngila pusang ban ai ki pata ba pai ngila pentik udusi bang ngila already ngila ai pata nang bang ngila ban rep ban riang stai ke jaka ban pen i bang ngilong tra lung kum ta ka susah sa kita kilong ki banta ki bang dan batai ba fai ya kan ka petition support ka national human right ni fai ka setri jong ka hima sayong bat niya bet da ka kerteng jaka snat hima no wa motamur soyong leng do ship bat kumba julong korkom hi ai address la ban ong no la fai no kerteng jong ras teng wal thaba ai address kata ka de ka jiksa ko sai hadu menta ka don kata ka address kesulong tang ka address mte pala fai hi de da ka jing tip lang jok hima sayong bat ka snat hima ha kublai sibun kata ra jikli was snat nomor balai da ka baburom hakatu ka bajia marajia kam tu berkhot tak burom ndai bo ngakran da kumoi pat la rajia e ka jingja po bodan dai ja ba MLA ja ba NBC ja lot berkhot disi bepli le la ja kan lam ten poi se tengi ka himang yeng rang ba ngem sal ya ban mi sakmat ban wa kilat ki ba kham kram kata kalong ban ni penbor ngi bingin ya chapo ka national human right ha menta kawan ngono ka jing hukum ka jing betha napo dalhi national human right commission ya udisi bo un pendap ikan kis hapo sibnai sautaya within 4 weeks time has been given to them to complete this case. We have full evidence enough to show that this Assam forest has assaulted our people. They beaten like an animal. They threaten them, they harass them. Even they are trying to deprive us also. Kata ngidan full evidence ka baki, ngidan ki video, ngidan ki dor, ngidan ki slip dawai bar khoi ki balat ya astal bar khoi. Ngidan Kublai sibun kasenjam ka bagi ship na ka himal se kan ka nuksa kumbajia po block 1 hamu pro sa diap sangot tho city home minister meaning nothing ndan jemot kani ka nuksa ki briwi tak ti tang phisho ngi kawang sapo ka national human right yap ka sangot phin phi chusnap ikane ka jing se kum ka nuksa baki we ki hima ki doloi da ko burom ne se kum ka block 2 Pasha kem la sa le berkhoi tu berkhoi mdan bo fai ka de support national human right te kani ka de jingkhang ka bo pli ka de juk rusai mata stang sudah kamel la biang layat mdan problem ram rangi khamle dal hingi ni kawak nang kamel ada te kani ka de kunsa kan bagi di ban shimik senjam ban pan i bagi long try ka jaga ta daw nginam ala sin sir ka jaga jok hima sayong bakan le sa asam bat ki hima marjan ngimdan konflik mo ngala juang CMM para hima kasi yung judai ban konflik Siparate, ngi adjust kan fi. Hima marwet, hima jirang, ya bane adjust. Mereka target ni kalau buat Assam fresh, dai bane krot sin siro ka jaka jong hima sayang. That's what's on it.